Ba sniang biang ka mai mynta ka sngi. Te paralok baroh mynta ngi wanrah biang ïa kine ki ar ngut ki actress kiba paw namba hapoh West ka Moi ka dang rieh hangto bad i Kong Duh. I Duh Duh. Hai Duh Duh. Hai. Te phi sngew kumno mynta ka sngi ïa ba ngi mut leit shooting bad u Ting? Biang. Biang. Da Ting. Mut leit shooting aïu mynta sngi? Oh, Bah Ting. Oi. Kren sa? Phi da kren ñiah kali. Oh, nang ñiah kali. Te mynta phi mut leit shooting aïu? Ka aïu ka? Shooting kawei ka story shaphang ka kam shilok. Oh, ka kam shilok bad i? Bad i Duh Duh. Duh Duh, ka Duh Duh dei ka lok jong u Ting. Ha ka film hynrei ha pyrthei pat ka dang samla pura ka tip top. Te paralok baroh i Duh Duh im dei i lok original jong u Ting, dei tang ha film. Te sa peit bad kyrshan ïa ka film jong i Duh Duh iba kyrteng i Wanri Nongseh. Te peit baroh ïa ka film ka don hapoh kane ka channel. Te ine i Kong Moi balei rieh hangne? Ne Kong Moi ba trim ba ban pah sniang. Ka dang leh acting ban rieh nang mynta jong phi. Peit ïa ka film te ka nang ba ban pah sniang hynrei hangne ka nang sngew lehraiñ. Te ngeit ba phi la kyrshan katto ïa kane ka film pah sniang jong i Moi te sa kyrshan biang mo. Te kren re jingkynta. Khublei shibun ïa phi ki paralok, ïa phi ki subscriber baroh jong nga. Oi. Ngam don kyntien shuh ban kren ïa phi hynrei tang ka jingai khublei kaba pura na ka mynsiem jong nga. Kata phi pynpring kata. Ngai ngai ngai. Te Duh Duh pat kumno? Ai khublei re ïa ki paralok ba la kyrshan baroh shi katta ïa kane ka channel. Te i Duh Duh i dang sngew lehraiñ namar ba im don mut ban kren te to kam lei lei tang ba sngewbha paralok sa kyrshan ïa kane ka channel jong ngi ba ak da i Duh Duh ba dei i lok jong u Ting. Ta kumjuh ruh ka Moi kaba dei ka samla jong u Ting pah sniang. Nangta bad u Ting don bun bha ki samla u Ting. Te kumno? Aji ong. Ñiah kali ta ba. Te sngew kumno Bah Ting ha ka kam ak film jong phi ha kane ka comedy ba phi nang ba ban ak comedy hapoh kane ka channel jong ngi. Jingsngew jong nga da sngewtynnat ba bun ki ba support bha ïa nga namar tynnat kum action ma nga lem. Kawei ruh ka dialogue sngewtynnat ba nga kren ma nga. Tang kata. Te paralok baroh. Paralok. Paralok. Oh, paralok ba sawei jingkren. Jingkren bakla Bah Ting, mut ong paralok re paralok. Paralok baroh nga ong ïa phi. Da phin ïa kyrshan lem mo ïa ki video bu ak ma nga bad i kmie kmie. Kren beit maram Bah Ting, ïa re, kren maram mo ïa re. Ta ïa pan kyrshan ïa phi, da phin ïa kyrshan lem namar i video jong ji. Kata phi la kyrshan mo kine ki video bu la dep. Te nga kwah ruh kin kyrshan shuh shuh lut kine ki video bun sa shoot lut kata sngi. Te tang kata khublei shibun, khublei shihajar. Khublei shibun Bah Ting. Ba phi la ai khublei ïa ki subscriber, ki viewer jong hapoh kane ka channel jong ngi. Te namta i Kong Moi, Kong Moi ruh i don kawei ka YouTube channel jong i ba kyrteng Ria Dafi Official. Te paralok baroh sa leit subscribe ïa ka channel jong i Ria Dafi Official ba ka shait leh vlog, ka shait leh ki video kiba pynsngewtynnat pynbyrngia ïa phi. Te sa leit pat kyrshan ïa i Kong Moi ruh ha ka hapoh YouTube channel Ria Dafi. Te namta i Duh Duh, i Duh te dang sdang bha ha kam ak film hynrei i nang bha ban ak pat. Te sa kyrshan ïa i ruh, follow ïa i hapoh Instagram, kyrteng kumno Instagram? Ha? Ha Instagram, kyrteng kumno account? To dang search Instagram i Wanri, i Wanri na kumno? Wanri Nongseh. Iwan Nongseh. Iwan Nongseh. Duh Iwan. Duh Iwan, Duh Iwan hapoh Instagram te paralok baroh. I kyrteng phi kwah ban tip kyrteng jong i Duh Duh, i kyrteng jong Duh Duh dei Iwan Ri Nongseh. Iwan Ri Kynti Nongseh te sa leit wad ïa i shapoh Instagram. Te ma i ruh i pdiang sngewbha bad i sngewtynnat ïa phi ki paralok ba la shait kyrshan ïa i. Te tang kane khublei shibun paralok, ngin sa ïakynduh hapoh ha ka sngi Saitjaiñ ba ngin ïohi ïa ka film lane comedy film jong kine arngut u Ting bad ka Duh Duh. Kaba dei kam ïing kam sem kam shilok. Te khublei shibun ma Bah Ting. Khublei shibun. Khublei shibun.